KCTV, lawan Rashipi daka Frank Yamaha, the Maxi Sport Scooter Aerox 155. Ringkat bakanet foodish, ordan mapi, nginwan ramani, hakir dobyeng jompi. Ki dekat jangka Khasi Students Union kila priang sobha da kabra lamayong bat plakat hakas ngi ba Menteri Rangba ka Jelau Konrad Kongkel Sangma usembut Menteri Rangba uba Preston Tensong bat kiwe pat ki Menteri Sorkar kila lek ban pelong jingelang hapun usla ka jingra lamayong jigi dekat ka KSU kalong ban penpa wa jing persya ek Sorkar halor ka jing bam pen bet bha ya uput usam jang ka India ba ka Bangladesh namar ba ka kta bha ya ki pat ba ki ba syong basa ha khap bot na ba ka jingker sainar sya kam day satya na 0 point. Na lor kate ki don ru ki wei pat ki mat ki baka KSU ka penpaw ka jing persya ya ka Sorkar kum ka jing penbat yu put usam hapdeng ka Meghalaya bat Assam pat ki wei pat ki mat jing dawa ki pasateng. We want